Marga jing penjur jong ke sorgar Assam ban kendang ki brio ki besong bean ha pok jela ki bala subha jor ba ki dei ki ba wan na Bangladesh ki nong yalam ke FKJGP Motion Road Circle menta ka singi thoding karp santarek naitung ki lahyar sakasnong athia bari kabadan ha khardap talasi minder jong ka sorkar Meghalaya ban yakendo yo officer jong ka infiltration na ka benta ban lum jingtem ha ka bede bat ka jingyo rong jong ki bar jela ki ba wan na Assam hapo pod usam jong ka West Khazils lingba ka te ka khardap ka jingle yakendo jong ki nong yalam ka seng yo officer bat ki pulit ki baap ha ka te ka khardap talasi minder ka dei na mar ka jingbon ki kali ki ba wan rung na Assam sha Meghalaya lingba ka Surak Riangdo athia bari khamtam hadien bala dep pentre ya ka intermediate lane uba Evening Star Merthong Secretary ke FKJGP Motion Road Circle habai jingkran hakilat pathai khubor uloong baka jingne yakandu jongki yo officer jong ka infiltration hathia bari kadai bakin pentikna bagi poiwer kiba syakendang na Assam kin yo lat banrung hapo upod usam jong ka Meghalaya maka yang jungi ka FKJGP Motion Road Circle harkat kejeng donlang jong ka ara donga iri unit mentakasni badai ka arpsan tarik badai banyo jong nei usnam arjar apsan dilawan ban ya kendu in charge jong kana ka infill checkpoint kepada yang ne hapo athibari kepada ru markhap batka jala Assam oi nilai kendu nilai keren habai adai batka jingrung jingwe jong ini ki barjala pawan padu sepo kacala jungi oi nyakaling jungi habangi yo mane keren mane kalong ba ilong ba arab so kunta na kaling ka jungi rengkat bat ki staff kalong ba kila check kawai hadin kawai bat kila keliru iwi pe iwi inong lek inongwan ibamudung sepo Meghalaya lagi de ki tourist lagi de ki labor bani lagi de ki egi iru na kaling jungi kila le ya kata de oi ni na kaling kaseng kamdai ngi ba ong ba in suhun laning in supet kai ya ka jingwan bari ka jingmi jong ini ki barjala nomar ngimtip ka ka jingtemu jong ki handet markum suben rap ba dang hakini ki tayo pat haduk menta kalong ba nagaling jong ka sorkar Assam haba ka pentre ya katuka illegal migrant kalong ba ngiting ngiking kum kinong song sinong jong ka jala Meghalaya kalong ba ngiting yo lese ki briu ki basyak be nang tu kin kala influx bat kinrung bat kin syong buhai wan syong buhai snong apok ka jala jongi lane kan kinwan ritngen haga jala jongi de helor kata nakaling kaseng iwan hang ni bani kendu in charge bat nakaling jong iru lak bulari mat jongi kalong ba inang simkhia susu nang ne sekmat bat nakaling kaseng ru ngin senang yai budin bat ngin senang yai chet ya kinong rung bat kinong mi nomor ladangi supet kai bat ladangi klemlei kolong ba yo lese kini ki barjala kolong ba iwan syam Meghalaya iwan ban ritngen ani kiwan ban ri tang ban laj naga jingsyak be haka jala Assam tede halor kata nagaling seng nang ne syakmat indang ngai trei ban indang ngai budin nang kepor syakapor ban inom ailat dalele ru ya kini ki barjala ki mamut ban wan ban ritngen lane ban wan syong buhai sinong apok ka jala jong ka Meghalaya ki borok kuwe